Fire out there. Huh? Fire. Hey, tell them. One. Kabega klau ku berepet iki padar kabadegi jonggi Jesuit novitiate hakashnong mau shoro hakashnong mau lindap kala plu bad kala bamdo ya klau hadian bagi tilit ding bishar kai bha kala klang hakane klau nur ko porjan miet kumbasau niesan baje jong handru trek leber arajar kusau hado bagi tilit ding bishar kai kala yang bha hakapor nyo baje jan miet kat kum gejing te beliau lum loong ba kadena kadau jong jing thang jong kiro pat ba ki bamla ban itho bat kading kelas dang ban pur hado bakalajan bam dolot khat ya kadang klau ke bapet ki padar layo jing te bagading kelas dang ban pur kadang klau na ko por min singi bat suki ki the ding lanang klang bat pur sabrok ka klau ki bradar ki bapule kadang jaka tang mari yi ki thelit ding ba keslang ban pur kila mare banyak kun ban temi ki thelit ding naga bapenon kam diki sladiang tak haduk bakading kelas sedang banjamno nakliang kino tok kubor ke bidan marjan bagane kejaka mare saki kading kebala kelang bha hagane kejaka kila pentep mar syaki pulit ke tanat umyam kum taki pulit kila pha apat diki kali pelip ding nag umyam fire and emergency service banet banirap ban pelip ya kene kading ya kijing tip bakam benia halo kene kijingja dang ap ban yo hadian katu kene por Balik don batang ni ne klau. Manus nem. Kadin nak jing thang klau ne. Tekane kari ka jaka jung no. Padar kena sien nong. Takin bapule padar re. Halor kene ke jingja ke basngosi na ka jingsha bam ka klau ki padar hamo shoro molendap ki tilit ding. Urang ba snong ka molendap uba jino karbuki. Ula penrem jori ki brio ki bejumlian bantang ki klau klem kanu kono rem baru ula penpau ba ke jingja ba ing ka klau ki padar kelawan ra ke jing do nong ka bakau namar ka jing ing jong ki ding ki siet ba ki bekiwei ula ong ru ba kumno ki brio ki snotenat bantang ki klau hato anja ayu ula ong pala dan ki yeng ki sem jong ki brio hakni ki klau kumta na kalyang ka dorbar snong kala pen mi ke jing maham ka beteng ya kino ki brio ki bamlian bantang ki klau bat lada lap ke dorbar snong ka ada kejing penstom ke beteng eki badan airu dek ejahar persya eki ban penstom kat kum ki kendon an Nai yang thara jang kading yang thara jang kading Yap perkhat ayu. Kaba kani kejing thang kla ku balo jaman ka por sini. Dementa kalong ba hawat ndai bakido tang kiding ki se ndai bakido ki ka kla ka tap bat ka kan polluting ru ya ka environment nang ta ya ka nang tamli tang kata mentala da ki briu ki bathang kumni menta kan ings ki yeng ki sem jong ki briu kan ings ki briu ki haka jing thang kla kumni manawan ba klik kanya kani te ka dor bas nang maun dep hi ka a ka jing maham baladlap yakinu ki bathang kla kumni kan a ka jing system ka ba bat kan airu da ka FIR persya yakinu no batang kla tena ka pos ka po ka dor bas nang maun dep ka ju maham baladlap yaki bathang ding ban ai da ka bating bat anala ban ai FIR ru syaka saki board jom kepulit tementa mudur pi ki thangane klau do lot ki umdai tanga ta kisim ki do ro ki do kalong ka jing do nong yau khon ben riu tenga ngama kumurong bas nong ngama ham ting bek ba kin dai ban thang klau kum ni bala dangi lap te ken ai da patang kum bang lakan shikmat kublai shipun